janmiat ka babha bat ka bakmen ya phi baro ki bapet ya kani ka YouTube channel Jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Nga ai U Blei Children Sunday ya phi baro ki bapet ya kani ka program Jong ka Jingaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh bat khamtam ya phi ki hap khna ki barret Jong kani ka balang ka jongi bat ya phi baro ki bapet ya kani ka program. Bat hashwa bangin ya chaprang habaya day bat kani ka program ha kani ka janmiat ina de jakmat Jong U Blei ha ki jing duai toy ne duai U Blei ba ku khpa jongi ba habneng ngi aingu pat yami ba sashisian ba kum ka Jingaseng khna ngi yo ya kani ka online service ha ki yeng ki sam ki jongi jong Jingaseng khna ku pa ba bangin ya seng bangin shakri ka teng ka ba khot ka ba don burom ka jong mi atrai ya lam ya kani ka jing shakri ka jongi nadu ka ba sedang hadu ka ba wai no pun ku bor ma me ku pa ya iwei inong ya shimbenta nadu ba puli ka tien ka jong mi ibabu ha ki jing duai ha U Blei ban kumju ru iban yalam ya kani ka praise service ya ki jingruai ru baro justru beit ngi buti ya ki ha ki sang ti Blei dan bor ki jong me ko pa beit yalam ya ka jingim ka jongi ka badang sa ru hasla ju kani khando sngo ko pa ki jingduai ki jongi ki shakri ki baret pat ki bapop tuma bro ki pop ki jongi ba mangi ngi ju pun sngo si ka mon ka jong me na bai ki ni bro ipan ha kerteng Jesus Christ nong pen im jongi amen. Bat menta ngin yo ya ka jing ruai lang nakit khot jong ka Jingaseng khna. Bat hadian kata ngin yo ya ka Bible recitation na I Ms me ya I kyrkhu marbanyang bat ka jing duai na I Mr. Archilas Donman. Ngakir pat ikini bikin sngob ban shimela ka jong ka benta ka way hadian ka way. Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen dupen her di Jingialam Shakmen dupen her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen dupen her di Jingialam Shakmen dupen her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam Shakmen U Trai man lakas hidup her di Jingialam. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad.
from the bottom of our hearts. We want to wish you a Merry Christmas. We want to wish you a Merry Christmas. We want to wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Mentangan pulih nak sam basispa khat khandai de khot basispa san. Kaktin jang me kalong kasyarak yaki kejat janga bat ka jingshai ha kalenti janga. Pana ulukas ka nang ka bashpau de khot ba arpho nyau bat arpho pra. Ute ulaya tho bat ulaang men it U Trai U Blei jang me da ka donut jang me baro. Bada ka bor jang me baro. Bada ka jingmut jang me baro. Bad yalau para marjan kumbaya lede. Ula ong te hau melayat huya ka badai to le ekane te menyo em. Bad nakasam ka bersispa to khot beningkong bad baar. To yakin ut sultanat U Trai pi ka pertai baro. To syakri U Trai da ka jingkemen. To wan hakma jong da ka jingroi. Nakabenta ka buram U Blei. Amen. Tunginya doai. Ku kupa jingi bamneng. Ngi wan hajan jome hakani hajan mien. Kumpang ilang. Ngi penpar ko jing songo eme na ba melang U Blei jungi. Melak Kharsahnoh ngi ka Jingaseng Khynnah. Jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Hapadeng ka jing shalit shop. Ha ka jing pangklam COVID-19. Ka balak ta. Ya ka lek kawan ka tre ka ta. Bat ka kamai ka ji. Ha ka jela jungi. Ha ka ri jungi. Bat ha ka putai barok ka wei. Imat ki jing ki jing tieng. Bat ki jing smien. Ka balak ta ru. Wat ya ka jing skri Blei jungi. Ha ka ba. Ngem shem la ya shu ban skri. Ya me ha ka yang ka jong me. Khamtam mangi ka Jingaseng Khynnah. Ngem yo shu kalat ban pelong ki Jingaseng. Kumba julang. Toi ka sarkar kalak sya ingi ban pelong ki Jingaseng. Hendrai mangi ki Khynnah ki baren. Ngem shem la ya kalat ban wan si ki Jingaseng. Ni aingo ya me Blei. Na ba me la play ngi kalat. Wat hapadeng ka jing shat ni shop hakani ka jing pangklam. Me la play kalat ngi mila ban skri me lingba ka YouTube channel Jong ka Balang. Bangi la yo kalat man rakhe ya ka Children's Week. Bat ki program bapher. Tunang yai kyrkhu ya ka Jingaseng Khynnah jungi hagis bakan nang san nang mer hagis nam ki banwan. Kyrkhu ru ya ki nang kitkam jong ka Jingaseng Khynnah. Tu don rikalang ru bat ki benta bapher ki ba ngila pendam bat ki bangin sa pendam hakani ka janmian. Tu ngoi ya ki jing khot kapa junga aduai menta ba halu khataru. Aman. Nga ai kublei ya baro kinong ya shimbenta ha kani ka janmiet na du ki khot jong Jingaseng Khynnah ki bala ai ya katu ka jingroi lang. Kumju ru ya imes me ya I kyrkhu marbanyang ibala puli na kaktian ka jong U Blei mar Mr. Archulus Donmon ibala bu ha U Blei ha ki jingdwai tu U Blei un kyrkhu ya phi wat la ha ka jinglong Khynnah pilala ban pendap ya la ka jong ka kamram ban syakri ya U Trai. Kumju ru nga ai kublei ya I pastor Reverend Lindans iban sapelat yangi ha ka jing kyrkhu penwai shibet andalawai kani ka Jingaseng. Bat menta ngin poino sya ka praise service kabla ai kerteng Wan Khynnah To Iaroh hapoh ka jing penyat ka Jingialam I Ms Beth-Ezel Kharsahnoh bat ki paralok. Nga pediang sngau bha ya pi Ms Beth-Ezel Kharsahnoh bat ki paralok ki jong pi tu U Blei undon ringkat bat pi bat un pendan kam ya kasap ka ba pi don ha kani ka Jingaseng khnang ba ka jingshakri ka jongi kan long ka berhem ha kani ka janmien. Bat menta ngan ai tino ya kani kapor kepadang sa ha Ms Beth-Ezel Kharsahnoh bat hadian kata nga kerpat ya I pastor jongi I Reverend Lindans ba in sepelat da ka jing kyrkhu penwai.
Dingkong nga aingo U Blei ubala pela ingi bangin yeng hakani ka jaka ka bakentang ka jong u bangin yo banyalam ya kani ka praise and worship ka jongi hakani ka por nga ai ku Blei ru I vice chairperson jong ka Jingaseng Khynnah ibala pediang sngob ha ingi hakani ka por but nga nget scam baling ba kani ka praise and worship ka jongi kalong ka kyrkhu na ka benta jong pi iwe ki ba pet ba ki ba khmi ya kani ka program lingba ka YouTube channel jong ka balang te shwa bangin ya chaprang dong nya penkentang ya kani ka por haki jingdwai ko kupa Jingi U bahabning ngi wan hakmat jongmi hakani kapor ban khat karpat ya ka kerteng ka jongmi bamen isne ban danam daring kat bat ngi ling bakani ka praise and worship ka jongi isne ban pen kentang ngi iwe pi we ki bedan hakani kapor khnang ba ke ik ibaro ka bangin ai kan long na ka benta ban pen khraw ka buram ka jongmi bat kan long ro ka jingkar khuning kong e ngi ki bayeng hakani kapor bat kham tam e ki tu ki bapet ba ki bakhmi ya ka kan ko try di isne ban danam daring kat ba ka por ka brang sa ngi IT tang shami na bai kini barok ngi pan hakerteng jong try but nong ban em jong Jesus Christ nadum tash di bam jukot ru amen kaktian ka jong U Blei na ki jingrai sam ka linnong ka bashis pa saw punyo ka de khot ka bening kong ka ong tu ya ro U Trai na ba ka long ka babha ban rai ki jingero U Blei na bar ka long ka basngot nat bat ka ba ya ro ka long ka ba itna tu kom tanga khot ka pa di ki baro ki ba bet bat ki ba khmi ya ka program ki badan hak lagi jong ki yeng ki sem ki jong pi ma pin smob ha bin shimata shit hem ling ba ka praise and worship but dung in your rai ka jing rai ka baong ya ro U Trai Ugin bai da jingmen ban ya ro U Trai ya ro U Trai ya ro U Trai Ugin bai da jingmen ban ya ro U Trai Hallelujah gen ya ro U Trai ya ro U Trai
porpat nginya rai kini ka we ka jing rai baong joy to the world kat ba ngidang ya kini ki sngi ngila jan hakaba ngin sayo ban kan mau buram ya ka jingwan long brio ka jang utrai bo nong pen em jingi Jesus Christ tung ne shimenta lang ya kini ka jing rai ka baong joy to the world. Born is the King. Born unto us this day a Savior.
Christmas time. Sakani ko way pat kan jingrai tung ina shimenta shirhem hakabangin sa penkut no yakani ka praise but ngin sa poi pat shaka way ka benta jang kani ka jing shakri ka jangi shaka worship nginya rai yakani ka jingrai ka ba ang in excelsis Deo. Excelsis Deo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply echo in their joyous strains. Come to Bethlehem and see Him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Mentapat ngilapoy siya kaway kabenta jong kani ka jing shakri ka jongi hakabenta bangin yo ya ka worship kabamot bangin mani ngin pendamburam ya ka kerteng ka bakhoy ka jong blay but hakani ka por nginya rai kini ki jing rai ka baang Christmas is the time unspeakable joy but ka bakhaddo kalong tu wan shadow no janga trai Jisu habangin sa rakhi ya kani ka Christmas to ai bangin rakhi ya ka jingkmen but bangin pediang yu Jisu ha ka donot kamen siem ka jangi bangin ai jaka yu Jisu ha ka donot ka jangi khnang bangil kani ka Christmas ka jangi kani ka por kan long da ka bangin ai ka jing ie chiki way pat lingba ukhon jang U Blei U Jisu Christ tungin ya rai ya kani ka jing rai ka baong Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. We praise and worship you. We glorify your name. We lift our hearts to you, oh Lord. Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time to love. Christmas is the time. Christmas is the time. Christmas is the time.
Kharsahnoh Trai Jisu dan jaga hapoh jangan Tuhan Kharsahnoh Trai Jisu dan jaga hapoh Biang sisin ya kini ke jingrai kebaang Tuhan Kharsahnoh Trai Jisu kini ke Christmas tungin ai jaka yu try bukan pedem jengi Jisu Christ hapoh ki donut bat ki mensim ke jengi bat begin la ban pediangi ha ke jingim ke jengi ke paman la kasih Tuhan Kharsahnoh Trai Jisu U Blei Un kyrkhu Jingialang Mawroh. Tungin ya duai. U Blei Un pau jangi bahabening. Ngi aingo yame namar ke jing donakat ke jong me lembat ngi ha ke ni ke Jingaseng ke khot jong ke Children's Week jong ke Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh bat ngi lama chisha ki jing khawai jong ke jing ruai yaro e ke kerteng ke khot ke jong me ngi sngo e ke jing donakat ke jong me bat e ke bor ke jong me ke batuit bat ke baslei ha ki do nod bat ki men sim ki jangi to kyrkhu ko trai ye ki nongi shimta baro to kyrkhu yangiru ki bakmi bat ki bayo sngo ya ke ni ke Jingaseng namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong trai bat nong penem jangi u Jesus Christ batu da airu ba ke jingai e ke jong Jesus Christ bo trai ke jingit ba ke jong blei bo pa lembat ke jingas lok ke bat hyang ke jong men sim ba khot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki rengai ru hakeleng satlak ke pertai menta bat shadoki arta bomju kodru amen.